Meghalaya Youth Federation Mawshynrut Circle ke singing kong kala late penyikindu iu Deputy Commissioner jangka West Khasi Hills District ban Dawa ban pynkynriah no iki wine store ki badon hapo kayo Riangdo. Haba cringe kilat pathai kubor President ke MYF Mawshynrut Circle uba pensyai khar ban iu laong ba kajingdon kani ka wine store hapdeng yo ka kta palat iki khena school ki bayat bayeng man kasngi bat ongru tang kata hinrei ka longru ka jingle ranya ka yo ka hat bat kashnong ka thau ban yo I ba ki dukan kiat ki don hapo yo bat hapo kashnong ka thau ulaong ba kaseng ka kwa tang ban shio pynkynriah kani ka wine store ki jakabam de apring shnong bat pring yo pat nakaliang ka seng ka ipor shi banai lada ki bor ba de pet kim shim kanu ka sin jam nakaliang ka seng kan sale da ka bating Menta ka Tarik Julai ada play ngina yom kundu ya UTC jang ka West Khasi District Bandawa Banwengno Mardor ya ki dukan kiat badon hapo yau Riangdo nama kecingdon ya kini dukan kiat hapo yau tak palat ya ki kena school ki balat ya lenti ban school man kasngi tanggata rek tak ya kisnong ka thau tak ya ka yau ka hat bat ya ka dong ka thany bra ka wai oi ngimla ban khai ka jingdi jongki namar ki don la ki jong ki kot slap kinti rengi Dawa tang bat pynkynriah bat weng na tu ka yau nginai poru ya ki siblai bakin weng balada kim persngap ngin sa sim pat dak ki wai gilat lenti